pyrta une uwei u briew. O mama, shano phi jah? Balei tang uwei pat u briew ruh u khlem kren? Shaei phi jah? Balei ki ïeh hangne ïa nga marwei? Ki ïeh ïa nga ba ngan sah hangne marwei. U khun jong nga u jah. Nga dei u kpa jong u. Ki hynñiew ngut ki khun ki la ïap bad ka kmie. Dohnud jong nga katno ka pang ïa kine ki kyntien la kren da uwei u nong Gaza ha ka jingïam jingud jong u ba ka lok jong u ka la khlad. Khun jong u ki la khlad. U sah marwei hangtei ka jaka. Ym don briew shuh ba don bad u. Ym don paralok, ym don bahaïing. U sngew marwei haba u don ha katei ka jaka ba un peit ki bling ki twa. Katno ka jingïasynei ban peit ïa ki nong Gaza kiba lui lui, ki bym tip ïa kaei kaei, ki bym dei kita ki lehnoh. Lada pyrkhat ka Gaza ka dei ka shnong kaba sniew duh tam tang na ka daw ba don ki lehnoh. Tangba ïa kito ki nong Gaza ki bym dei pat ki lehnoh, ïasynei bha ïa ki lada peit bakla ki lehnoh pynpra lut ïa ka ïing jong baroh ki briew. Peit lada jong ki khmat, ka jingïasynei, ïap lut ki khyllung, ïap lut ki briew ha katei ka jaka. Ym don shuh ban sah ha katei. Hooid, kin don kiba im iwei ar, shaei pat kein kin leit haba bun ki la khlad. Kan don ka jingkut lad ha ki lada ki i kum katei. Katno ka jingïasynei ïa ki. Tang ine i khubor, ruh ngin sa ïa pang pat, khublei shibun.